Sin ngai ku blai pi parok perlok besu tenat dan page video ni channel jengi bat ngai ku blai kerpang ru khamtam yi gitu ki lolong kinong kersan berat ba yo ne channel jengi te ada kepor bat kelimat ku mentang aku wa bingile ko we ka topik sepang we ni kis im bakrau tam jang ko Babylon Nebuchadnezzar im bat ai ka belajar ka jing im jong hadien ba ulas ngau wila de ba ulai ringkat ka bor ka jing krau jong bat ublai namar ka jing krau jong ka hima Babylon ha gitu gipor la ka long ka spa ka phol ne ka jing krau ka jing klan jong ka kunhun sipai ka jong rangi pek kum na kitab jong Daniel ka nong ka baning kong mat ka khot ka ba arhang tu ngin siam ba de ublai ublai ti no ya kari Israel hakiki jong Nebuchadnezzar namar ka pop mat ka jing palat hukum jong ki sim Israel bat ka Bible ka yatu ru yangi ba ublai ulami pau bun sin ha Nebuchadnezzar leng ba ka jing post new ka jong ko ba pen i ba ublai wa don ringkat bat Nebuchadnezzar sim bat la ka khu si ka dai e ha ka ba long wen ki sim ba krau por bat barus pa tam ka ptai ha kisnam san spa arpau BCE sejrong pat ka history ka yatu ru yangi ba dai sim ba krau ba tai ya ka wen ki jing tai ba phala tam ka ptai ka ba i khot ki seven wonder of the world mat kata ka dai ka bangi khot ka hanging garden lane ka per ka bala susdin panak por ka jing sensat jong ulang ba ka hima Babylon ka long ka wen ki hima ki ba krau tam ka ha ka ba umdon meno pat ka hima perthai ka bala ban le persya ya ka hima Babylon ban dai ka por ka jing sensat ka jong latai ka wen ki jing tai ba jrong tam ha po Babylon ka ba ki khot Babylon tower bat kumjur ulang ba latai ka nong pa Babylon ka nong ba ka ba itanat tam ha ka perthai ha gitu ki por Henry hadian mau ada bantai kini jing tai ki bakrau perthai bat ka jing krau ha ka spa ka bor bat ka buram ka baudon ulas ngau wila de ba ulah longkum ublai bat ulah klet no ya ublai ulah kerku ya arang ni pulih na kitab jong Daniel ka nong ka basau bat ka dikhot ka ba ar khandai ka ongkum ne ha ka ba khat ar ubnai layak kai ha kata ka jing sim jong ka Babylon sim ulai thu bat ulah ong hatu kane kamlong ka Babylon ka bakrau ya ka bang latai manga bandlong ka jaka syong sim ta ka jing krau ka bor jonga bat na benta ka nam bat ka burom ka jonga bat hakad khot ka balai puwe hamar ba usim udang keren ya kata ka ketin ka jing suwa ka lahir na beneng kada ong ku Nebuchadnezzar sim la ong hame ba ka hima ka la lek no na me bat hakad khot ka balai puar su la ong bat on be no ya me na gibril bat ka jaka syong jong me kan long ringkat bat kimrat klau bat on pen bam plang ya me kum ki masidam bat hanyau ki ayom kin lut hame tat anda me latip ya ubah klik tam bas nisar ya ki hima jo ki breu bat wa ay ka ha uba umon hi bat nadu kata hi ki klik mat long ba Nebuchadnezzar sim ula kalalong kum ubalam wir bat ula phat klumar chane chatai kum umrat bat ula im lang bat ki merat saklau bat ka jing bam jo ulong ba ula bam dai ki plang bat ukan bat saklau bat ka Bible ka yatu ingi ba Nebuchadnezzar sim ula im saklau kum umrat adu nyutli kisnan rei ka baso tenat pat kalang arang pulih ka kitab jong Daniel ka nong ka basau pat khot ka balai pusau hang tu yatu ingi ba hadin ka bakut jong asnam ka ba nyau ublai ula ai pat di jing sempang ho Nebuchadnezzar sim bat laong ba ula kerku ulai ro pat ula pendan buram ya kerteng ba klik tam ku jong ublai uba ka jing sensar jong kalong na bam jukut sabam jukut bat ki hima ka jong ka pateng benriu sa ka pateng benriu bat ka bakam sopala kalong ba hadin ba ulah pendam bila deh khamat jong ublai long ba ki bakrau bateri bat kilendo jong hima ka jong kilawan ban wat ya bat nadu kata kapor ulah yo biang ban long kum uta usim bakrau jong hima Babylon bakrau bat ka barus patam ha kitu gipor tinam takan gipor ngan penkut no siwang nengin si sempat na ko video ku blai sibun ki bro